khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ki snem kiba mynshuwa, ki paidbah ki long kiba sngewtynnat bha ïa ka jingïalehkai football. Ha kaba kim khuslai ban khang tala ïa la ki ïing ki sem ban leit peitkai football sha Polo, namar ha kito ki por la pynïalehkai beit tang da ki rangïalehkai kiba na kito ki club kiba don ha la ki jong ki shnong. La pynpaw uwei na ki rangïalehkai football barim ka jylla, u Bah Dibastar Marbaniang, bad uba la kynjoh sha ka rta kaba 82 snem. Une u rangïalehkai shapdeng ïa uba la kha ha u 1938, bad uba dei na ka shnong Mawsynram, East Khasi Hills, u la ïalehkai football haduh 37 snem kynthih. U la ïalehkai ha ki katto katne ki club ka nongbah, bad la ïoh ruh ban mihkhmat ïa ka Assam hashwa ba ka Meghalaya kan ïoh ïa la ka jong ka jylla ba pura. To ngin ïa sngap shaphang ka jingpynpaw une u rangbah halor ka jingïaid lynti ha ka kam ïalehkai. Te kaba nga la ïalehkai bha nangne aïu ka long naduh 57. Polo mo, kong ngi ïaleh te ki don ka junior senior. Te nga nyngkong na Red Samthiah, kaba nga mih nyngkong ka dei na Red Samthiah. Te hadien pat de kynda ka Red Samthiah ka la kiew noh sha ka first division. Te nga la ïaleh, hap ïaleh na skul. Ïaleh na skul namar ha kito ki por ki skul na ka Shillong Government High School. Te ngi ïaleh skul ka dei ka junior second division. Mo, te nga ïaleh na skul. Te ynda hadien nangtu, te nga mih noh na Red Samthiah. Nga mih noh na Red Samthiah ha u 65. Namar haduh 64 nga ïaleh Red Samthiah. Te nangtu dang la shong noh sha Mawlai. Te ha u 65 de nga poi ïaleh noh na Mawlai, 65, 66. Ïaleh Mawlai. Ka Mawlai ka don hapoh ka first division hi. Te nga ïaleh Mawlai. Te ha u 66 ngi long champion. Te nangtu de nga wan shongkha noh sha Jaïaw. 67 de nga ïaleh noh na ka Green East Sports Club. Te ka Green East te ki snem ka bit bha. Te ha khamtam haba ngi ïakynduh lei bad ka Town Club bad ka Khorkha. Te ki da sngewtynnat bha kito ba kin ïakynduh bad ngi naduh ka Khorkha ne ka Town Club ruh. Te hynrei ngin da long kham leh tough khyndiat ruh, hynrei ki da sngewtynnat ïa ka Green East ban ïaleh kitai ka Town Club. Te haduh mynta nga ïakynduh ki player barim jong ki Town Club ruh, ki don kiba dang im, kiba dang aïu, kiba ngi ïalong ïalehkai lang tu. Te long ki dang ki remind ïa kito ki por nyngkong kein. Ki ong kum kito ki por nyngkong te ym ïoh shuh kein. Ka por ngi ïaleh Red Samthiah ruh namar ki long ki local club. Phi haba ngi leit ïaleh ym tu leit ïaleh football. Bad kynthei bad shynrang ki mih ïaleh kai, leit peit kai football. Ka jingsngewtynnat haduh katta. Namar balei? Ka dang long beit ki local club. Te hadien nga la leit ïaleh Mawlai ruh. Ani ka Mawlai te lei tu khang tala bad ïing bad sem kin wan peit kai football namar ka da khlaiñ. Te hadien nangtu ngan la poi sha ka Green East ruh. Te Green East ruh kumjuh namar ka team ka khlaiñ bha. Te ba pynïaid ïa kato ka por ki dei ki jong i Ma Pobin ki. Aïu ki bun ki long ki don kiba la ki la ïap ki la bun kein ki jong Bah Arshal ki, jong Matik ki dang shongshit hangne football. Te long u min hi dei i Ma Pobin. Te sa u long secretary jong ka Shillong Sport ha kito ki por. Te ka Green East long ka da khlaiñ shisha ha kito ki por. Shongthait na u 94 na Green East shi. Te phi lah ban pynpaw lem ïa ngi ki player kiba phi dang kynmaw ha kito ki por ba phi ïalehkai lang bad phi. Ïalehkai lang ngi jong Bah Justice, jong Bah Tomlin, player barim. Te u George. Te nangta u player Laban te Torres. Te kiba ngi ïalehkai ha kito nangta ki don sngewbha ki khlem nang kyrteng. Kiba ngi ïalehkai bha kai. Te na rit na poh Laitumkhrah pat de ki don kito kiba bun kiba la ïap hi. Jong Bah Ret kiei kiei ki la ïap te. Mar pok. Kito hi long kiba kham bit kiba kham ïalehkai bha nyngkong tu. Kiba bun dang ithuh kyrteng. Te kine pat de ki don ki por ba ngi la ïaleh na Samthiah tu pat de ngi ïoh na ki khynnah Naga. Mo. Ki Naga ki jong u Supong Aw, Ap Kul, u da jur bha u ta Supong Aw. Te kiba bun nga la klet lut ki kyrteng kite. Midfield te long kum ka ayu long ngi ïoh ki bol ki ayu kumtu long ngi supply bol, ngi pynbuh bol ïa kine. Kumno ba kin thep gol, ba kin ayu te ngi la peit. Namar ngi cover ïa kane ka half line baroh kawei. Bad shakhmat bad shadien. Te nga ka stamina te ka long balei nga ayu ka stamina namar ba tang step ruh nga la leit practice football. Janmiet ruh nga leit. Te nga trei shadam ha kito ki snem ma. Trei shatei shapoh shadam por ka dang sdang shna ka dam. Nga trei shatei. Te nangne shatei nga mareh da ka kjat, ynda wan ruh nga wan mareh da ka kjat. Nga leit ruh da ka kjat, wan ruh da ka kjat. Kata ka dei kaba ka stamina kaba ngam ju duh stamina. Te ïaleh kumno kumno nga cover ka madan ruh kawei ruh. Hynrei ngam lei lei balei. Namar nga la ayu mynstep nga la leit mareh tang shi wan. Nga la khreh, nga la khrum, la ayu mynta. Te nangne shatei nga la mareh beit da ka kjat shadam. Te naduh une u 94, 94 mynta nga long member Shillong Sport. Te hadien pat da nangta nga long, nga la long u secretary jong ka ne finance, te finance secretary. Long secretary ïa uto u treasurer. Jingïatrei kam ka dang long te kaba da paka bha te. Ba ka collection ruh da kaba mih bha namar kam don ka jingleh shutia kane katai phi. Na kine kiba ïoh kum ki don ki club kiba ïoh ban khrong pisa te ki sngi kine katai. Ta ka mut kam da don eh rin ta ka jingleh shutia kane katai. Namar baroh khoit ki dei kiba beit suda. Ngam trei kam kai. Te ne kaei ka daw pat ba ka football mynta nga i ki paidbah ki la sdang ban duna. Te kane ka jingduna kane phi haba hadien ba ki mih kine ki club. Mo kine ki club ki dei kiba da siew pisa. Te kum ki Jaiaw Langsning kiei ki Wanrah ki ayu nabar player. Te hynrei ngi ha ka por nyngkong kato kaba kato khorkha ha ka por puja ka khlaiñ. Namar balei kito kiba trei sipai ki wan shuti ïaleh kein ha ka por puja, to ki ïoh ïaleh na khorkha. Te ka town club pat de ka ïoh kine ki player ki. Kito ruh ki ïoh kiba nabar de kato kane te ka bit bha kein. Te hynrei lada kim don kito ruh ha ka por hi jong u Singhania ne. Namar ba u pynïaid u football. Te ka da shongshit bha. Te nga peit haduh te ki khun ruh um don shuh ma u ruh long ki ïa kit kam kiei kein nyngkong. Te ka town club ka dang khlaiñ bha kito ki por. Te hynrei nga lap ïa kine ki team pat de kiba don hi kine ki player kiba shabar ha ka por puja ki wan shuti shane ki ïoh ban ïalehkai phi na te ki club te ki khlaiñ. Hynrei kine ki local de te ki por te wa khlaiñ ne kaei ka Laban ka Red Samthiah te ki por khlaiñ ne. Te ngan la wan ïaleh Green East de kata ka mut ka Green East ka dei kaba da khlaiñ bha. Ka town club ba ka ïakynduh ïa Green East te ka da sngewtynnat bha ban ïalehkai wat ngin long ngi kham long tough ruh. Hynrei te da lawai lawai te ki angkit. tang bad ka kdien ïeit shu kwah ban ïaleh, te ha por ba ïaleh kdien ïeit sha Town Club, te u dkhar dap bha ïa ka polo, first round kai. Lang ki sngewtynnat bha ïa ka, hynrei ngi kham long tough ndit. Ki kynduh ki team ngi kham long tough kan. Te hynrei ka standard da ka bit. Te namar hadien jong katu te ngi la buh coach u Bilas. Coach Green Age kan. Ki la buh ïa u ruh. Hynrei kiba bun ki ayu hi u leh hi ma Pobin. Um dei u coach tang ba u shu don tu u shu leh nu tu. Ta don beit man ba ngi leh ka hapoh madan student tu. Man ka step i wan poi, wan poi beit kan da kit khia pat la ka whistle. Te na ta ka daw ka bit ha ka Green Age Club kan. Te na kaei ka daw ma ba ki paidbah ki la sdang ban hiar mynta, kaba wan peit kai sha polo, ba i la duna mynta, ba i compare ba mynshuwa ki bun mynta ba ki duna kan. Em ka long kumne namar kine ki long ha ki por nyngkong kiba bun ki player ki leh beit kine ki player ki dei ki local beit phi. Kiba dei beit na katu ka team. Kum ka Green Age ngi mih kiba bun ki mih beit na Jaiaw Laitlum. Te iwei arngut iba ngi shim na Mawkyrwat, na poh Bhoi Lymbong, kita kiba bit ba bit, iwei arngut. Dei ba bun hi, ki dei beit na ka Jaiaw Laitlum beit, ki player ba nangne beit na shnong. Te ka mut ki paidbah ruh haba ki leit peit kai te ki sngewtynnat bha kan. Kin suki suki kumtu, te la mih te ka Jaiaw Langsning ruh ki la sdang ban thied player nangne nangtai. Ki wanrah te ki player nabar. Hangtu kan ka sdang ban hiar. Namar ki briew jong ngi, ïa kine player ba nabar um ithuh em. Te kin leit peit ki ong ïa ka nam, ka nam Jaiaw Langsning em. Hynrei ki player uwei ruh kim ithuh te. Ki ong support no, sngewtynnat em. Ka dei, ka dei. Te haba dei ki player local la jong pat de te sngewthep ko leit ïa ïuh. Ha kynmaw por ïaleh na ka Mawlai. Ïaleh na ka Mawlai te phi long ba ka khlaiñ ka team. Ada ki don kita ki kynthei ki nong Mawlai. Haba ki shong peit kai namar kane ka first ground ka dang long slope tu, dang shu shna tang tu i gallery malu malam tu. Te kita te ki la wan peit kai football kita ki nong Mawlai. Ki la teh kine ka tap mo asing kai te. Sa ki bam kwai spek spek kine kiba shong khmat kumba leh beiñ kumba siat shara te. Lo ka ïa hala ka ïa kam te te. Long kita shong siat bha kan. Te ka nang mih ki snem ka nang hiar, nang hiar, nang hiar kane. Ka nang hiar namar balei ki briew kim sngewtynnat shuh ban leit peit kai haba dei ki peit player la jong uwei ruh um ithuh te. Ki don kiba nabar. Te na ka daw ka sdang ban hiar kane ka football ha Shillong. Te ngi por ba ngi ïaleh na Green Age ruh i don iwei arngut iba ayu tang ba na Bhoi ngi shim mo. Bhoi Lymbong ngi wanrah. Te kitu pat de ki don kiba ha ïing ha sem ne. Te ki paidbah ki sngewtynnat te kan namar ki ithuh. Te hynrei hadien nga peit iba suki suki te ka da hiar kane. Kane kaba rah player nabar te kim ithuh te. Naduh ba sdang hi kane ka thied player mynta te ka da hiar ka standard ha Shillong. Paidbah ruh ym sngewtynnat shuh ne peit kai. Namar ba bun kim ithuh te, ong player uta. Athletics ruh nga dei best athlete ha ka Shillong Sports. Te athletics ruh nga mareh beit naduh 200 haduh 5000. Ha ka athletics ruh nga long champion ne, best athlete. Ki don ki record ba long best athlete beit ke. Te ym dei tang ïa ka football. Te ka football de te ka long ba ym don de da kiwei kiwei ki game ne lait tang na ka football. Namar nyngkong ki don ka hockey, kaei katu ruh ka jah noh kam long aïu. Hynrei hockey ruh nga ïalehkai ïa i nang don green age mynta. Ïa tang ba ngi ïa shim player pyndap na bar de, na player, te player na Jaïaw ruh ïa don hi. Te hadien da katu da ka hadien ka jah noh ka aïu. Hynrei ngi don kiba beh haduh ki jong i Bah Scott ei ki dang ïaleh hockey te. Na green age. Por ba ngi inter kan. Te kam da dei eh tang kane te ka athletics ruh ka dei kawei. Namar nga hapoh green age te nga kut sngew te athletics bad kynthei bad shynrang. Te ngi long champion hapoh ka aïu ruh, green age ruh kan. Tang la poi kumba 81, 82. Tu in da la wan i mei i pa shane namar ki dei kiba khaii. Te nga dang sah sha Shnong Mawsynram. Te nga sah shathie te sah bad i mei Rat. Da hadien tu la kwah ban leit skul eh dem tu. Ngi sa wan ngi sah noh ha Red Samthiah. Naduh ba wan ngi sah Red Samthiah. Te haduh ngin la shna ïing da sha Mawroh shatai. Sa leit sah noh shatai. Te sa poi ïalehkai na ka Mawlai ruh dei ba ngi la sah shatai sha Mawroh kan. Ki la ithuh lut naduh dang ïaleh Red Samthiah tu. Leit kane ka Assam School 11 ruh nga la leit phi. Te na ka Assam Junior ruh nga la leit. Te ha ka por ba ngin sa mih ban leit shatei shapoh Srinagar. Ka don noh ka thma. Don noh ka thma te ngi khlem cancel noh kan. Hynrei jingshisha leit training na ka Assam Junior. Hadien nangtu pat da ngi khlem aïu te ngi la shu ïaleh na kine tang ha kine hapoh ki Guwahati kiei te ki Assam Junior kiei. Hynrei ban leit shabar ha por ba la pynkhreh eh ba ngin leit shapoh Kashmir shaei ruh tu ruh cancel noh. Te ngin leit tu poh Srinagar ruh cancel noh. Te khlem ïoh leit shuh.